Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kumba la kular u MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Prashasti Sawkmie, ha ka 25 tarik u Nailaber 2022, u la noh synñiang da ki shuki, duli bad ki kor computer sha ka Dorbar Shnong Mawlai Kynton Massar, na ka bynta ban buh ha ka ïing shnong kaba dang dep tei thymmai kaba dang donkam bha ïa kine ki tiar. Ïa kine ki tiar u MLA u la aiti ha ka kti jong u Rangbah Shnong u Dr. Marco Mitri, ha ka jingïadon ryngkat u Assistant Rangbah Shnong u Bah Gregorius Kharnaior, Secretary Shnong, ki seng longkmie bad kiwei kiwei, ha kaba la ai ha phyllaw jong ka ïing shnong ba thymmai. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Bah Prashasti Sawkmie u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen haba don bad ka Dorbar Shnong ha kane ka sngi. U la pyntip ba shen un sa aiti sa ïa ka 10 lak tyngka sha ka Dorbar Shnong na ka bynta ban ïadon bynta lang bad ka jingtei ïa kane ka ïing shnong. Nalor kata, u MLA u la pyntip ruh ba un sa aiti ïa ki Sintex ryngkat ki tiar shet tiar tiew na ka bynta ki saw tylli ki dong kiba don hapoh ka shnong Kynton Massar, ïa kaba kin lah ban pyntyllun ha ki kam dong jong ki. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Rangbah Shnong, u Assistant Rangbah Shnong, na ka nongïalam seng longkmie ka Kong Sukjai Swer, bad na u Secretary Shnong, kiba la ai khublei bad pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa u MLA ha kaba ïadei bad ka jingnoh synñiang. Te ha kane ka por mynta ngan shu aiti noh ïa kine ki tiar, kawei na ka bynta kane ka table kaba dei na ka bynta ka jingdonkam jong office, ki computer, ki don ki almari, bad kumjuh ruh na ka liang jong kine ki shuki, ïa kine shuki aiti. Te kine na ka bynta ka jingbit jingbiang kaba dei jong ka Dorbar Shnong jong ka Kynton Massar. Te ngi sngewkmen namar ba u ong na ka liang Rangbah Shnong ba ka dei ka ïing ba thymmai, ka dei ka Dorbar Shnong thymmai, te ki kam ba donkam. Ngi sngewkmen da ka jingkyrkhu bad da ka jingsnei jong U Blei, da jong U Blei la long kam. Te ngi kylli kti ba na ka liang jong nga hi ba ka shnong ngi dei ryngkat. Ba khublei shibun na ka liang shnong, seng longkmie, seng samla, bad kine ki paralok jong ngi baroh kiba dei na Kynton Massar ba shabar. Don ryngkat ma ngi ne ba khublei shibun. Te kum ka dak ka jingaiti mynta ïa kine ki tiar, ngi skhem ka long ba na ka liang jong ngi ka long ba ïa lang baroh. Haduh ki computer, ki shuki, ki almirah, ïa da pynaiti hangne ka phyllaw mynta ka sngi. Te ngi ai khublei shibun ïa i Bah Prashasti, iba long MLA ba burom jong ngi, ha kaba ïa lah ban poi ha kane ka step ba mynta hapoh ka shnong kawei ka jong ngi, ha kaba in aiti ïa kine ki tiar ki tar na ka bynta ka jingdonkam jong kane ka ïing shnong kaba thymmai ka jong ngi, haba i dang dep ban plie ïa ka ha ka 10 tarik jong u bnai January. Kaba ngi la tip hi, haba ngi ïoh ïa ka ïing shnong lane kano kano ka ïing kaba thymmai, ngi donkam shibun ki tiar ki tar ban pyndap ïa ka. Te na ka liang ka shnong, wat ba ngin pyndep shapoh ruh ngim pat lah namar ka jingduna pisa. Bad ngi da sngewburom shisha ïa i Rangbah, ïa i MLA ba burom jong ngi ha kaba ïa lah kumne ban wanrah ïa kine ki tiar ki tar ha kaban pynitynnad ïa kane ka ïing ka sem kaba thymmai ka jong ka shnong ka jong ngi. Kumta pdiang sngewbha ïa i MLA ba burom jong ngi ha kane ka step ba mynta, ha kaba ïa lah ban wan ban don ryngkat bad ngi na ka bynta kane ka jingai ka jong ngi. Nga pdiang sngewbha ïa ki paralok ki jong ngi na kiwei pat ki shnong kiba la ïa wan ban synran lem ïa ngi ha kane ka por ba mynta. Nga pdiang sngewbha ïa i Rangbah Shnong, Rangbah Dong, ki EC member jong ka shnong, bad khamtam ïa phi baroh ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Kynton Massar. Ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ka pyni ba ngi don ka mynsiem ban sngewnguh. Nga ïeng na ka liang jong ka seng longkmie na Mawlai Kynton Massar ban pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa i MLA jong ngi i Bah P T Sawkmie, iba barabor i ju don ha syndah ban don ryngkat ha ki jingdonkam jong ka shnong ka thaw. Ba la wan slem khyndiat ngam ïohsngew shuh ïa i Rangbah Shnong i la dep kren. Hynrei nga tip ba i Rangbah Shnong ruh i don i juh i jingkren tang ba nga ïohsngew shiteng na kaba nga ïohsngew ruh. Ka dei hi ka jingpynpaw jong ka jingsngewnguh ïa kaei kaba i Bah P T Sawkmie kum u nongmihkhmat jong ka Mawlai constituency la leh na ka bynta ka shnong jong ngi. Kam dei ka kam kaba suk shisha ban long nongmihkhmat ïa ka constituency kaba heh kat kane. ban leit ïarap man la ki shnong ban pynnoh ïa u synñiang jong i. Kumba ong hi rangbah shnong, kam dei kaba biang namar kam dei kaba dap ban ïanujor ïa ka constituency Mawlai jong ngi shu buh bad kum ki Mawkhar ki ei. Nga tharai ban da bsa ka la long mar lai shah tharai. Ne kumno ne ba lai shah te la long bha. Da dei ba ka rit tang kat ka Mawkhar nga tharai ngi baroh shi shnong te ngi la ïa ïoh lut kat ki jingdonkam. Phin ong ka um ka surok na dong sha dong. Ne kat kane ka jingheh kaba tada shaduh shatei sha ngi sha ngi. Katne dang lah ban noh ki jingïarap te ngin don ïa tang ka jingsngewnguh khyndiat ngan shu ïathuh. Ha ka por ba ngi ka seng kynthei mynshuwa ba nga shim kti kum president. Ngi kwah ban leh ei ei na ka bynta ka shnong Kynton Massar kum ki kynthei. Te ngi don kawei ka jingpyrkhat ngi ong ngin ïa plie da ka, ngin ïa buh da ka dukan ban ai wai tiar. Te ngim ïa don fund ei ei namar kiba bun ngi sngewthuh ki wan na ki ïing kiba eh hi ban ïa synñiang pisa ruh. Ngi shu lum ïa jinglum synñiang ba 10 tyngka shi bnai. Te lano ine 10 tyngka in lang kiba bun ruh ym dei baroh kiba ai tang shi pawa na ki nongshong shnong. Te ngi ïa lum te pisa ngi ong ngin ïa thied ki tiar ba ngin ïa ai wai na ka bynta ki member ba ki dkhot ngin ïa shim shiteng dor, ïa kiwei pat ngin shim lai pawa dor, nang kan duna ka jingai wai jong ngi ban ïa nujor bad kine kiba leh commercial kiba ai wai. Te ngi ïa pyrkhat ngi ong ngin ïa leit approach na u MLA jong ngi. Te ngi leit sha i Bah P T Sawkmie te khlem da kyntait ïarap ïa ngi ha katu ka khep ruh ngi la ïoh ban thied shibun ki tiar kiba haduh mynta ngi dang pyndonkam. Te ngi sngewnguh, ngi tip kum mynta ki por ki ong baroh baroh leit thlia kham ïoh bha ba la jan ki por. Te hynrei ngi dei pat ban sngewthuh ruh ïa ka burom ban shu ïathuh luma ruh kam long kaba dei. Te hynrei i bah la dei sngewsynei ngi seng kynthei ruh ngi dang ïa duna bun kiei kiei. Te lada phi dang sngew don lad ban ïarap, namar ngi bun hangne ki longkmie kiba shem jingeh, kiba shem jynjar ki bun. Lada phi dang don lad nga shu buh ka jingkyrpad ba phin lah ban ïarap lem shuh ïa ngi. Te kata ka dei tang ka jingkyrpad jong nga bad shuwa ba ngan shong noh ngam da don shibun, shu khot hangne te khlem da tip lypa. Te nga shu don tang ka jingkitbok te phi ïa kaba kongsan ba U Blei un ai phi ka met kaba shait ba ban ha ki jingthmu babha jong phi ba phin nang ai ka jingshakri. U Blei un ïalam, un don ryngkat ngi ruh kum ki paidbah nongshong shnong ngin sngewnguh ïa ki jingleh bha jong phi. Nga sngewkmen haba nga la pyntip na ka liang jong nga, da i Pauline, da i Lucier bad kiwei kiwei ki paralok, pyntip lem ïa ki paralok jong ngi nangne ban ai khublei shibun, khublei poi lang katne. Te kane ka ai mynsiem ïa u rangbah shnong ba la pyntrei kham bha na ka bynta ka jingbit jingbiang jong shnong ka thaw hi baroh kawei. Khublei shibun ïa na ka liang ki paralok ki don hangne, ba bun ha ki seng pher pher ba shnong, khublei shibun ïa na ka liang phi. Ka jingdon jong phi ruh ka ai mynsiem na ka bynta jong shnong ka thaw hi baroh kawei. To khublei shibun. Te ngi sngewkmen ba ngi la koit ngi la khiah bha. Haba nga shong hangtai mynne nga kynmaw ha tu ka por ha Kynton Massar. Baroh baroh tu ka sor haba dang jur bha u corona virus. Haba dang jur corona virus, baroh baroh tang shi ba Marco ba dei na ka jong ki ka long ba ki la set noh ïa ki khmut ïa jong da ki rumal, da ki mo, da ka mask, da ka kyrsiah, da ka tam mo ruh mar Blei, mar ki tieng ïa ki. Hynrei ki hap sngewthuh ka long ba na ka liang jong u rangbah shnong tu ka por, pyrkhat na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ki nongshong shnong. Lada ngi shim ïa ki, lada ngi pyrkhat u corona, u corona virus, kiba duna ba pang bha napoh ka jylla hi baroh kawei, kine napoh ka shnong Kynton Massar. Te ha kane ka sngi mynta ngi sngewkmen ngi don ka por. Kumba ong na ka liang jong Bah Marco, na ka liang Bah Lit, bad kumjuh na ka liang u Sunjai. Ka jingdon jong ngi ka por mynta ka long kawei, nga la kular ha ka sngi ba wan plie ïa kane ka hall. Ban aiti na ka bynta kane ka office table, ban aiti na ka bynta kata ka almirah ban buh tiar tiar, ban aiti mynta ka shuki, ban na ka bynta jong ka computer. Na ka bynta jong ka shnong, ka bynta kam, na ka jingbit jingbiang ki nongshong shnong. Te shen pat de ngi sa ïoh hi namar sa 10 lak tyngka ba ngin ai na ka bynta ban aiti sha ka dorbar shnong, naba ka dorbar shnong ka la pynlut katne mynta, ka la pynlut da ka jingïarap lem na ka liang ki paralok kiba dei nongkitkam shnong. Bad kumjuh na ka bynta shnong ruh 10 lak tyngka ka la pynlut na ka bynta ban tei ïa kane ka hall. Te nga sngewthuh ba na ka liang jong u rangbah shnong don jingsngewbha kaba jngai ha, don lypa ka vision ban pyndonkam ïa kane ka hall. La ka dei kane mynta la dei support don lypa ka jingthmu, ka jingthmu babha na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Kynton Massar. Bad nga ngeit skhem ka long ba na ka liang jong kaei jingthmu jong u rangbah shnong kan long kam. Bad da ka jingkyrkhu bad da ka jingslei ka jong U Blei. Te nga ruh ngan don ryngkat hi bad na ka liang ka shnong ka thaw. Ka bynta jong u MLA ban pyrkhat na ka bynta ka jingbit jingbiang ki nongshong shnong shong thaw hi ha ka shnong thaw baroh kawei. La ka dei mynta ka long ha ka building. Phi sngewthuh ngi la ïoh kane ka building. Ngi donkam kiwei, ngi hap donkam ïa kine. Hap pyrkhat pat ka building ki ong kine ka infrastructure mynta ka jingtei ba khraw. Ha kane ka sngi ka sorkar ka ong ngi la pynlut 1000 klur na ka bynta ki ban tei ïa ki building ki skul. Ban tei na sha hajar hajar tam ka la pynlut. Te nga pyrkhat ka long ba ka sorkar ka hap ban leh hap rukom ban balance noh mynta ïa ki 1000. 500 na ka bynta ka infrastructure bad 500 ka dei ka long na ka bynta ki nonghikai. Ha kane ka sngi mynta, nonghikai man ka sngi ki long nonghikai ki mih ki long ban ïakhih. Ka jingïakhih ki long ki nonghikai na ka bynta ban ïoh tulop. Nga sngewsynei ba ki nonghikai, ba ki nonghikai ki long nga ko phi. Ki sngewthuh na ka liang jong ngi ngi trei na ngin ïoh tulop, dei ngin bam. Na ka liang jong phi phi bylla hapoh ïing jong ki briew. Phi bylla kynta, phi bylla sngi, phi bylla bnai, phi trei ka trei no kam na ïoh tulop dei ngin bam. Nga sngewsynei bha na ka bynta ki nonghikai. Kine ki nonghikai SSA, ba phi ki la jynjar ka jingshitom haduh katta katta ba ïoh tulop. Te nga pyrkhat nga second mynta na ka sorkar. Education Minister, mynta ka sngi u ong baroh ka jingïasep na ka bynta ki skul hapoh Meghalaya 720 klur nga pynlut. Te nga buh ken bha na ka liang jong u. Balei namar ba na ka bynta hap ban nang noh shiteng na ka bynta ki shna ïa ki infrastructure, ki building, ki jingdonkam. Bad shiteng hap mang na ka bynta jong ki, hap mang na ka bynta ka tulop jong ki nonghikai. Mynta ka sngi u Education Minister u la kren shaphang ki jingbun ki skul. Ki skul ki bun bha ki skul hangne hapoh jong ka Meghalaya. Ki jait jait skul la batai. Deficit school ki don, deficit pattern school, SSA, ki ad hoc teacher, ki contractual, baroh ki la bun ki skul. Hynrei na ka liang ka sorkar ka klet ba da ki jingbun ki skul, da ki jingbun mynta kine ki higher secondary, ka jingdon mynta ki private college, ki ïoh ka jingdang jingstad. Ka jingstad mynta ka nang kiew baroh ki kmie ki kpa. Nga sngewkmen bha ïa kine ki sngi mynta, baroh baroh ngi beh ka jingdang jingstad. Ki bun ki kmie ki kpa. Wat hapdeng ka jingduk, wat hapdeng ka jingkduh, wat hapdeng ka jingjar, ka jingshitom haduh katta katta ruh ngi ïa beh ïa ka ban phah pule ki khun. Lada ka nursery, lada ka KG, ki class, lada wat mynta shabar. Ïa pyrshang ïa ka ban ai jingstad. Ma ka jingdang jingstad ka ban nyngkong tam haduh kaba donkam tam haduh katta katta. Ka jingroi mynta ka ïing sem, ka shnong ka thaw ka long ha ka jingstad. Kiba bun ki samla jong ngi ki don kiba la pass, mynta namar hapoh Shillong ym ïoh kam, hap trei kam, hap trei shapoh Assam, hap trei sha Delhi, hap trei mynta ka long sha shapoh Mumbai, hap trei shapoh Bangalore, bym don kam don jam hangne, kiba bun bha. Kiba bun ki kmie ki kpa ki kwah hi lang ban phah pule ki khun. Tang ka kam ka jam. Te kiba kham bun ha kine ki sngi kiba bun ki nursing, kiba bun kiba pule nurse, kiba bun bha kiba pule shabar. Don uwei u longkmie haduh sngi na ka liang jong ki ba dei shu bylla, ba shu bylla, ane mulai ba shu bylla. Nga kylli ong ki trei ong na ka liang jong nga ka long ba nga shu sah jendong. Ïa phi nga kwah ïa ka khun ban phah pule mynta ka long shapoh Bangalore ban phah pule nursing. Nga ong hano ko phi leh, ong phi nga kwah ban shim da ka loan. Ban shim da ka loan ban phah, te nga sngew na ka liang jong nga nga don bha ka jingsngew. Da kum kita nga ong peit, na mynta ka jong phi, nga da ka liang jong nga ka syrap lang. Namar kum ong mynne namar ko ka sorkar ka la mang na ka jong. La mang na jong scheme ban ïarap ïa ki paidbah. Te ka dei ka bynta jong nga ban ïarap. Ha kine ki sngi ki don ki khynnah sa, don ki nongïalehkai sport. Ki don ki nongïalehkai sport, don karate, ki don ba coaching, ba lehkai football shabar ruh. Ki kynduh ïa nga ong peit ba ngi kwah ïarap lem, ka sorkar kam ai jingïarap. Ong peit ka dei ka bynta jong nga ban ïarap. Te ka bynta jong nga, na bynta jong ki paidbah. Ka scheme jong nga ka long na ka bynta ki baduk basuk. Ha Mawlai ba kham bun ki dei ki ïing ki baduk basuk. Ki baduk ki basuk ki jynjar shitom. Nga ju ong ïa ki paidbah, ym dei ban lehraiñ. Balei phin lehraiñ ban kynduh bapti saw kmie? Balei phin lehraiñ ban pynpaw ïa ka jingïeit? Ym dei ban lehraiñ. Ka sorkar ka la mang ka long bapti saw kmie, kane ka pisa ba ngin ai sha phi ka dei na bynta ki baduk ki basuk ki jynjar ki bashitom, ki don sngewsih, ki ba dei na ka jong ka Tongbasa, ki ba dei na ka jong ka Mawlai hi baroh kawei. Peit ma phi kane ïa kane mynta. Ong peit na ka liang phi ym dei ban lehraiñ. Nga sngewthuh kham bha na ka bynta jong phi bad kaei kaba nga don, ngi kwah ban leh bha leh miat. Ka jong ka bynta jong nga. Hooid ki shnong ki thaw, ka lynti syngkien, ka um, kane katai ka dei. Bad ha kajuh ka por ba kham kongsan ka long ïa ka jingdonkam jong phi paidbah. Namar kata ka um, nga la kren mynta kane, nga la kren mynta kane hangne hapoh hall. Haduh ka por ka sngi hapoh duna bha ki briew. La kren na ka liang jong ka sorkar. Ka sa ai um ïing noh iwei pa i ïing ba don hapoh ka Tongbasa na ka Greater Shillong Water Supply Scheme. Kane ka phase 3. Um ïing. Um ïeng ka Tamsar kin ïoh kano kano ïing. Um im dei tang na khmat na khmat ngin ïa. Nga la kren mynta ïa u mynta hangne ka long bad na ka liang jong u Sydney, SDO ba shapoh. Kine ba shapoh ruh. La ka dei mynta na poh shnong te la ka dei block A. Dei tang dei tu line mynta u na khmat. Shapoh kin hiar ki line, u line. Ban ai um na ka bynta kawei ka ïing ka bynta na poh jong ka shnong ka Tamsar bad ka Mawlai. Ka sorkar mynta u snem kwah pyndep. Ka jingkyrpad la jong hapoh assembly nga la kren hangne ba ka sorkar kan ha ong noh kontraktor ba sdang noh ïa ka kam. Khnang ïa um noh ki nong Mawlai, namar ka la jynjar shitom haduh katta katta. Ki briew hap ban thied um, man ka hap man ka sngi um. Ka jynjar haduh katta katta. Ngi sngewkmen nga la kyrpad ïa ka PHE department ba kan ong ïa kontraktor, kontraktor ki ong kan sdang noh. Te community khnang ba kan kloi. Kane ka pisa lei haba ka dei ba na ka bynta jong ngi ki shnong hap tip. Ka sorkar ba kan mang lypa ka pisa. Ka pisa lypa kti. Te nga lyngngoh nga kumno rukom kontraktor haba ka pisa ka la don. Balei ki sdang noh nga lyngngoh ba ngam sngewthuh ïa ka rukom treikam treijam. Kiwei kiwei kontraktor mar sngewthuh ka pisa. Wut wut ki trei ka kam. Kam ïoh pisa noh te kata kaba nga kwah pyntip. Te ha kajuh ka por ha kaba dei ba ka job card kaba ong mynne na ka liang jong ha kaba dei ba ka job card. Kane ka NRGS kane ka job card. Ka long 100 na 100 na ka liang Mawlai, ka Mawlai Pyllun. Hapoh Mawpdeng Mawlai ngi shu ïoh noh ka job card. Kumba ong mynne na ka liang jong Bah Marco nga sngew ïa ka doh ïa ka Mawlai Tynrbar. Ïa ki nongkitkam kum ju khamtam na ka liang Marco la kit khia bha ïa kane te nga la kit ïa ka jingdonkam ngi donkam trei lang. Na ka liang jong nga donkam lang ka shnong ki thaw donkam lang namar ka jingbit jingbiang. La shai da wan ka job card mynta la shim census. BDO mynta la shim mynta katno ki tylli ki ïing ba don hapoh jong ka Mawlai. Kine la shai na ka jong donkam. Hangne poh shnong poh thaw. Na ka liang jong phi lada shu ki don ki jaka kiba don ki jaka. Hap ban shna lynti. Ngi kawei ka shnong ka ïoh lynti ha kajuh ka por ïoh kam ïoh jam. Mynta kane ka pisa shi sngi sngi ka long 222 tyngka. Iwei pa iwei mynta kiba duk kiba suk hangne. Kiba duk kiba suk la shai hapoh jong ka shnong la shai na ka liang BDO pyntip ïa ka mut ïa rangbah shnong form noh ïa ka BAC. Ha form BAC. Nangta pat em hap list ïa kiba duk ba suk baroh ba duk ba suk ba shnong kin ïoh kam. Mynta ha kata ka por ba ka kam sorkar kin ïoh. Hynrei kiba na ka liang jong phi kiba duk ba suk ba trei kine ba la sngi ba phi ïoh kata long 100 sngi. Te 100 sngi ha ka shisnem. Shisnem 222. La mang lam no 24,000 shisnem ka pisa ka don na phi. Te ki shnong ki thaw ki sa pynbatai hano rukom. Phi kata kaba na ka liang jong ka trei shitom te ka sngewkmen na ka liang ka dkhot Tynrbar ka la bud dien bad ka nang ïai bteng. Kine khmih lynti kaba kren na liang Marco mynta ka long ha u snem 2023. Isynei wei ngan jop biang ma nga, ngi la ïoh ban leh bha ha ka rukom kaba dei. Namar ki skim nga la tip kumno rukom ban leh ki kam ki jam. Ka jong i paidbah jong ka Mawlai. Ïa ki block Mawlai nga ong nga pynjop biang ïa nga, jied biang ïa nga, pynlong MLA biang ïa nga, namar ka jingbit jingbiang jong phi nga long khuslai namar jong phi paidbah. Namar paidbah ban biang ban bit ka Mawlai ka la heh, ïa ba thymmai nga ïathuh ïa phi ka jynjar. Ka jynjar ba thymmai nga khmat ka daw ba ka Mawlai ka la heh haduh katta ym lah shuh ban pynbiang. Ïa ka jingeh jong ka Mawlai ka la jynjar bha hynrei nga jong kane kawei Blei la ai nga ka sap ban shakri ïa ki paidbah. Ban peit ïa phi ki duk ïa ki suk ki jynjar shitom. Nga ïa skhem na ka liang ba bun na ka liang phi shi wan hapoh ïing jong nga hapoh Nongpdeng. Peit ki briew 150, 200. Man la ka sngi ki briew ki wan. Mar ka la ka jong ka jingeh, ka jingwan jong ki la ka jong ka jingeh. Mar ki tip ba ka sorkar ka ai ba ka la ai jrap ba phi sawkmie. Ka dei ka bynta jong ngi ban ud ban nam. Ba ki jingwan paidbah baroh ki wan paidbah. Te wan paidbah ruh ha i bor barit hap ban pynbiang. To kaei kaba ka don da ka por mynta, na ka liang jong nga ngi don kat ka shnong. Ngi don kat ka shnong na mynta ka shnong ka Tymmasar, ka shnong ka Tymmasar ka la heh te kane mynta. Bad khmih lynti kumba ong mynne Marco ka long kaei ka jingthmu jong ka shnong. Ka jingthmu jong ka shnong na mynta ba bun project. La ka dei kane, la ka dei kiwei kiwei, mynta football, kiwei ba khoit. Ngi sngewthuh nga la lypa ka plan hangno ka jaka ba ngin sa ïoh ïa ka madan. Ha u snem hadien la jingshisha hadien ba la shim ki u MLA. Ki don ki jaka ha Mawlai. Kiba na kren ba ngin ïoh mynta ïa ka madan football. Dei da pdeng namar ba ki don da pdeng katto ngut ba burom. Ka la fail noh ka jingduh jingkwah jong ngi. Hynrei nga sngewsih skhem, nga don lypa ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga. Ngi donkam na football ko biang. Ngi donkam ki jingdonkam baroh khoit. Te teng teng ngi don ki bynta ba ngi hap, te teng hap ban thied. Nangno ban thied? To ka dei sha u Bah Marco, la sha la wan mynta ka job card. Ka dei ba bun ki skim la kham duna. Skim la ka dei surok. la ka dei ka nala, la ka dei ka khynroo, la ka dei ka kham duna, teng teng wat kine ka kham duna, ngin peit pat de ka long ïa ki longkmie jong ngi kiba seng ïa ki kam ki jam. Hangne sngi nga sngewkmen ha Nonglum, ha Nonglum haba nga leit ban peit don ka skill training. Kaba ki don iwei i kong ba la pass ïa ka fashion design, la plie ïa kawei ka training school na ka bynta kiba nong ban soh jaiñ. Ka dei ka fashion design, ki bun ha ki longkmie. Ki longkmie bun ha ka training school hangtei. Te nga ong peit na ka liang jong nga, nga sa ai jingïarap ïa phi. Bad kito kiba la pass na ka bynta kane ngi sa ai ka jingïarap. Te kata hap kyrshan. Kaba donkam jong nga long ban kyrshan na ka bynta jong ki paidbah. Te ngi don shibun ïa kiei baroh ba ngi thmu na ka bynta ka jingbit jong ki paidbah. Te ki sngew U Blei hi ka shong ka mon ka jong U Blei. Ngim lah ban ïa ei, hynrei kaba tang kane kawei ka long ba ha Borbaring nga la pyrshang, san snem nga la pyrshang bha. Bad ka sngi ngin nang pyrshang shuh na ka jingthmu jong nga ïa ka Mawlai. Ba ngin ïoh na ka jong ka civil subdivision. Ki paidbah nga kyrkhu ïa phi. Na ka liang jong nga ka long katba ïoh civil subdivision hi ngan ym pat hun. Haduh ïoh civil subdivision, hata ka por ka long ngan sa hun ba ka jaka hi kaba civil subdivision hi, mynta ngi don ka block hapoh, ngi la ïoh ngi don ka block te matuar. Shipor ngin buh hangtei ba ngin sa peit shaduh ka jaka ban buh ka civil subdivision. Ïoh civil subdivision lashai, kiba kham bun ka long na ka liang jong ki kam ka jam.